kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublaya pi baro kinong kersan jong unongsan hima. Mga Christianson, bat kini gidi kubor bapangsan jong katayo. Kibulat ke East Giant Hills ha kasni sa Jan Baladep kilayo jingtep bawe ubriyo yaw balatip kerteng komu Altaf Hussein ulayo pediang dangsyan ni kimar ki balong bean badia kini ulabu ha ka kudam jong u ka badan ha kasnong dikya namar kata kibulat ka khriat bat ka anti narcotics task force kila thwet yo Hussein balayo bat yo Hadian kata Hussein layala miki pulet syaka kudam gajong u bat na kata ka jaka layo ban kurup haduk khandai hajar praspa prapulai teliki bilor dawai fensidel kani kadi ka dawai jerho bat bala jupen dan kam ya ka kum udrok kam tam sya Bangladesh uni Hussein udai na kasnong Badarpur Karimganj ha Assam Syuk-syuk dah kajingi lam jong Hussein bat lingba kajingi rap jong ki pulet ke West Giant Hills layo kiam saw yo wei pat ubriyo yo bala tip kerteng kom uratan dekar san pun rius nam karata na umulong ki pulet kila ong ba uratan ula playa kajing don keti jong u ka ba udan ru ka wei ka karkhana po krum yeng bat hagari ka jaka uju pendan kam ban shnaya ka dawai jerho bat u ai kerteng kom ka fensidel khanang ban yo DB an sha Bangladesh Uratan ulaya lam ki pulet syaka yeng sa jong u bat syaka taka karkan ha bala yo ban kurup ya shibun ba ki dawai bat ki kor ki bor ki baju pendan kam machna ya kata ka dawai jerho nalor kata uratan ula pla ba udan sa armut ki weipat ki nong yarap jong u ki basyang basa ha Assam Naglang ki pulet ki layo kiamru sayo weipat uparalok bat nong yarap jong Hussein yo bala tip katengkum usyahin ubana kasnong lathi mara katigora Assam uni raman uju yarap bat penpoy ki dawai sya Assam Naglang ki pulet kila kurup lot ya baro kita ki dawai bat ki wei hapok ki kendon jaka an NDPS Act bat kila kiamru kita ki laingot bat ke jing toket kadang yat ban yo kiam se ki wei ki badan kiti Dah jing tre shitom ki pulet fire and emergency mau keruat ringkat ki pat ba jom ki lai teli ki snong kata ka snong nong jri nong tinger bat nong malang lembat ka kenhun ki SRT ya kamet yap jong hybrid Mario Thongni nong mor khat saus nem karta lala ban seinor men ha ka arteri urisau arajar arpulai ha ka por kumba khatwei sausan men stem nawa kenshi hadin saus ngi bola sharong ha ka Kuman chupen kan mau ba kani ka jingja bas ngosi kala ja ha ka no phai sngi jong ka arpu khandai tarik unai lur arajar arpulai ha ka por kumba shibri chiteng AA kat bau Mario Thongni nong mor haring kat pa jong u ba Henry nong tnger kidang wan na nong jri bane chanong malang hadien ba ukhun bla yo shuti na school Kita long kubor kila ya thu ru ba kat ba kini armut shikpa shikhun kidang thmu banjam shashilyang kawa balet no shalashnong shanong malang Bat anda kila poya gawi ka jaka ka baki khot ka wa siang peliang namar ka jinghe ba ka jingklan jong ka wa kini baro armut kila sharong no ha ka Kita long kubor ki thu ru ba ba Henry nong tnger ba de ukpa ulai le kat bala banyarap ya la ukhun nai ka basno si ka long namar ka jingklan palat jong ka shem lala men pelat em la ujong ukhun Ha ka shitarek ubanai risau arajar arpulai ka bade ka sni ublei na ka leng ba kentel tangsang sodar karat lingkhat Haringkat usamla Melajiat Khongbo Assistant Publicity KSU Sengkami Ubalong ru General Secretary ka KSU Nongting Ur Unit baruba Hillstar Riau Board Chairman Karat kilalet ban her biang sa shisien ban lur penmadan biang ya kemadan kenjat lingkhat kabadai ka wei na kimadan yele kai ka ba pau nam bha kabadan hasanda bat ka ri Bangladesh Kuman pengen mau ba ketika madan football lingkat kedai ke bala pau nam ha na du hendai hentai bat kham tam hadien bakalala ban penmi ru yu samla aibor khongji urang ele kai football ubami mania kun na ka benta kari hendai ketika madan football kedai ke bala sha pen sniu dorlun bat sa shra labun snam nadu baka sorkar kala pentrei don bor rak ba penyat na ka surok jong ka kepir sainar sha na shiteng ki benta ketika madan football lingkat Syuk-syuk hadian baka sorkar India kala penjat na kaliang kibor ke Bangladesh ru kalawan kamtrai dah kabar rep bariang bat hadu uput bahkan tipung dok kha bat hagabana kaliang ki BSF ru kimnut bande AA Satya Handai kalong ke basngo komen shibun ba haki khendiat banai baladam na kaliang usodar karat lingkhat ulalet lur hi ketika madan wadah pedeng ka thmak tien ka bajur bat ki bor pahara ke sorkar Bangladesh bat tat hadu ke shitarik urisau ka bade ketika sngi ublei Hagbana kaliang usordar uba kentli tangsang ulay thu ba menta ulayo da karai bala pelat yu pan pentrei suk ya ketika madan football lingkhat
Hagawi ka jingja we urang ba yo bala tip kerteng kum ukhilang star nong pri lai post nyam karata ba syong basa ha wa nong se ka baha ba snong so yong ula sha dung hala ujong ukur hadu bandami snir shabar haba yo ban yakran ba kong midares nong pri ka bre ka henmen trai jong u khilang star nong pri ka lai thu ba ka te ka jingja ka la ja ka por lai bejemen step haga ying sa jong te urang ba ketika henmen jong tiu rang ba kalai thu ru bau tiu briu bala dung yo para jong ka dia bala tip kerteng ko ai bor nong bri bar kalau ong bakam tip satya ya ka daw ko pendong ya ketika jingja bakan ja kup te kinong song snong jong ka jalu para ha ka arterik urisau arajar ar pulai kelai yo ban bat ya armut ki snar tu ksiar bat pisa ki basa aku we ke yeng wai ka bala dei trai du akil ahmed ka badan ha jalu para Hadian bala yo bat ki paj ba kila pentip no shiki pulen ka ba ki pulen kila hiar bran shaka yeng sa jong ki armut bantokin laya thu ba ki ki armut ki dan jing thmu bantu ki juti na ka we ka yeng ha oxford nei kila lapan banda ushabi yeng bat kila yo ban rung ha ka te ka yeng bat ra snon ki ksiar bat kumba sabusan hajar ka pisa bat am tangkata kila yo ru bantu adu lai jaka ki sini ki baladam Deling ba ko kor CCTV lalap ya kiti ki arngut ki bara ya pla jong trayeng badan ki ksiar bat ka pisa badai tat adin ke jing upship la yo ban kem no eki bala IT no eki sheki pulet ka Oxford Relbong Police Station ki basa marjan ha kate ke yeng ki la thu ba man la ka por ki julap eki beri ki bajule eki kamsneo ha phalau jong kate ke yeng sa da ka ba inject drug ha ba shit ha ba shai bat ki we ki jing di bu an Haga jan miet jong ka snihat majai ka lai terik urisau arajar arpulai lalap ya ka met yap jong ka samla kenthei ka bala ja na la yeng na do ka arphau terik unai lur ya ka bala tip kerteng kom ka samla phiban kan tiu sun haga bala lap ya ka met jong ka ni ka khna aga than trau ha East Khasi Hills district haba penti kana ya ka dia ka khubor ukini jong ka ni ka khna ulai thu baya ka met lalap shajan ka wakshi ka badan sha ka than trau ulong ba ya ka met lalap sha ki benta balong kendong Lai thuru bala lap ya kamet na do kala sni ublei ha kapor kumba lai beji no pai sni ha ka baning kong la suba ba ka de kamet jong shrang briu bala lap da ka ba shudam plup bat kumta am la ban ithu dur handai anda ki pulet kila dep bantan kila pentikna ba ka de kamet ya jong ka kenthai briu kuman penken mau ka phiban kan tiu sun ka bana mar bisu bat wan bok lang korba bana kentai trau sat klit ki de ki khna samla ki belaja na la yeng na do ka jan miet jong ka arphau tarik unai lur arajar arphulai ki bahiyeng hasem khlem shong that ki lawat ya kamet jong samla wan bok lang korba u belaja ha ka ju ka sngi bat ka samla phiban ki tiu sun ki ba shong basa ha thain mar bisu Hadian belalap ya kamet jong ka samla kenthei men ha kalai terik urisau ka snong haringkat ki bahiyeng daga jing suba ba kamet jong samla shenrang kala bandan shajan ilalit banwan ya kamet jong wan bok lang korba ha ka jing wat jong ki ha ka step jong ka saw terik urisau arajar arpulai kilalap ya kamet yap ka bade kamet jong samla wan bok lang korba ya kamet jong tiu samla lalap na ka shat dam ka jing jinga ka badan kumba armita AA na ka jaka belalap ya kamet jong ka samla kenthei Komta na kaliang kipulet kilara ya kamet jong kapiban kentiu sa civil hospital ba dia kamet jong wan bok lang korba sa Negrams hospital na kabentaban le ya ka postmortem na kaliang kibahing hasem hadu menta kidang sa ko umdum na markim shim na tip ya ka daw ba sa lenden bagite armut ki khna samla kila shim no ya la ka jong ka jingim ya kamet jong kapiban kentiu sun la pendap no ya ka jingle nyam ka bakhat du man ha ka sautrik urisau arajar arpulai ha ulum jing thang ka seng khasi mar bisu ba ya kamet ka basa jong wan bok lang korba la le buram khaddu man ha ka santrik urisau arajar arpulai ha ulum jing tap ka balam ka thlek mar bisu Tiri gitu ki kubor para long ila poy sya ka bakun kat bingin syam yang la syam tayo ha ka ju kasni kulay shibun